Kumu MDC nong mikmat paiba jong Kamawati constituency da kemensim ke basmukhya kini kupo ngakwa ban penpau ba Kamawati constituency kadai ke constituency ke padang don sipon ki jingtuna ngala ban ong ba kadai ke wei gi constituency po ka dong ri boy ki jongi ke padang sabi ladangi phaya ki liang baro ngamla banjer kerteng lot hagani kisni ya kita ki jingye ki ba ki nong snong jong ka constituency ya kendu hadien bangla prakhat ba haga jing sekri ke jonga kum MDC hai bori bare hadien bangla rum skisnong ki thau but hadien bangla shem ba ikendu ya ki jingye jong ki pai ba ngasngau dei ba ngasngau ro ba ka por kala dei ba ya Kamawati constituency bangin yokno la kajong kasi an RD block kadai ke ba ngala angnut bakum ka constituency kala don kam kerki ban yokno ya kasi an RD block yakindia ngamla klem da ai kublai ya ki NGO ki jongi ki sang balang ki jongi ki ba ka snem ke belada kila mofi kini ke FKJGP ke HYC lese ki don ro ki wei ki seng balang ki bala ya syakmat ikini ndai ki belawan ban ikindu yang ki FKJGP ba ke HYC ke bangaru ngala ai ke support iki bat ka wei na ki senjuk jong ki rang ba snom ki bala shim ya karai ban ai ke jing tho ka sarkar bangi dei ban dan no la ka jong ka sen adi blok ke e ke dau ke perlong bangi kwa ban yo no la ka jong ka sen adi blok ka dau ba ka beningkong ka dei na mar ba ka jing jengai pelat jong kisnong nado siang hadu sning ka don kumba prapo kilometer na ye keren ye kisnong ki bana siang sakhmat ladang ikan ye ka jing jengai kala ban poi ki spa kilometer kene kala bu jing e sisai ki nong snong ki jongi kham tam yi ki rang ba snong ki ba man gasngi haka sita yo ladam duna e license sausin ki haban dei shablak banwat e jing don kam ki jongi ke e jing mentoi ladang idon ye kesan sian arti blok ke jing mentoi ke dei jongi pai ba namar ba baro ki skim jan baro ki skim ki wan nang ba ka sian arti blok kum ke skim si spa sngi ke skim job card ke mangi ong kabaar nang ta kini ki ying baduk PMAYG nang ta de kini ki pension teman nang ta de gabai de ki kam jong ki SSG mentali leng idon sa kini ki village organization nang ta idon ke relief ro na ka menda gisnong ki bi kindu jenge kumbolong menda gidon gisnong ki ba jengai na ka blok ka jongi menda ka sngi plu ying menda ka sngi ka don ka jing wan ke eryong kini ki natural calamities hadin lai singi so singi kila ban kan poisha blok kene kene ke jing ka bagi pai ba kindo nang ta ka don ke skim ka bagi ong ke beti bachao beti padao wa kani ke BBBP balalon sausnem arja khatsan haupna jenori nang ta de ki don kini ki skim nam ta ki baya blok ngamla banjer kerteng lut hamni don ship bon shisha ki skim ki lat jingeram nam ta ki pai ba dari kecing ya ke konsumsi kalong namar ba ke konsumsi kalong kebayar bat bela jangan sisa kabut ke kecing ke pai ba bat kabut nang ta balai dawa ye ke ni kesian arti blok dei namar ba ke population ke konsumsi ru kalabon dei na kata kadau ngasngoban ong hakni ke por ban kerpach ke sarkar ba ke sarkar kloi kat bala kan aino ye kesian arti blok Kamawati constituency na kabenta ke jing mentoi jong ki pai ba